Ngidon kam ban pet ba ki doktor lada kidon ha kanu ka appointment lani ka posting ka jongki nginum pen bun kam than ye ki doktor ban pet ye ki kam administration kam penyat ya ki niki institutions ki doktor ki di ban ai por kam bon ya ka sumar ya ki pet ba ban adang ong ye ki officers bangidon kam menta ban pet pan hang no ngila ban pen klan bat pen laj loj ru ha ka ju ka por ki doktor namar bala dau doktor u hak bun kam ban penyat ya ki programs boper kam tam ha ka jing petha jong ka sarkar kami kim don por show ban pet ya ki nong pang bat kani ka long ka jing du nong ka bakraw na kom ta nong pang ngila ong ye ki dok ya ki officers ngila ong ye ki officers bangi di ban pet mi bala don kam bangin request no ya ka government of Meghalaya ka finance ka personal department ban thungkam ye ki bai pat ki judge specialist hakum kani ka juk ba ka puli ka puthi kala yar kidon kita ki office management badar late ki course ki kerpang blessing idon kam no ban pet ban mi no ban pangkha ya kum kita ki judge kam hakaba ki briu ki bangi thungkam kin pet thik ya ka kam ka bala pha aki nriki doktor bun sin ngalap sigi jakar nong kondong kam tam ki bun kam no hakapet bat ka management jong kata ka hospital don porshu pan pet ki patients tengah sngow baka kata ba ya ka jingla jong kini ki PHCs ki CHCs bakin mi ma ya ka kot kia jong upat ma